ka khasi students unions joy circle manta ka singin kong ka kharwei tri uya yong araja arpar kalalik ban khang tala sendon ye ka office rekam jong ka tollgate ka bade ka jakalum khajana jong ka national highway authority of india ka bodon ha pas I yalong but ailat ye ki kali banya klem don kam mansiu hadu bala plai ye ka ni ka khubor manta ka janmet ka bala penlong ye ka seng ban lek khang tala ya ka te ka tollgate ka long halor ka nongrim ba ka nhai kam shamla ngap setia ye ki jingdawa jong ka seng hakini ki banai baladem kata ban maramot na kapor ye ka surok ba national highway henriu ban bu ye ki street line ban shna ye ki nalaum ki babiang kumju ki lenti ye ki jan haki benta jong ka surok national highway henriu lai thu ba ka sengkala de ban bu ye ka shithi jingdawa na du ka ar fly tarik unai lur araja arway kumjoru ka sengkala penken mau pa ye ka ni haka ar pasau tarik jong ulber araja ar show project director jong ka national highway authority of india shillong henry hadu menta kitei ki jingdawa kila shusakut kumtu klem jing seiso aa ruam ka sengkala pensngau ba ka jingdon jong ka ni ka jakalum khajna na ki kali ki motor kamdon jingmentoi setia ye ki ba ki balik bawan nakani ka surok national highway bat kani ka jinglum khajna kalalong pun ban kum kalat kamai pisa jong ka national highway authority of india kat ba ya ki jingdon kam ki bari bandon ha ka benta jong ka surok la shu e bat la le klet daki bor jong ka national highway authority of india juai circle kat ka jingdon lang kino yalam jong west jangtian district unit tang snging ila wan ban khang talabiang ini ka tolgate abede bat jingdawa jongi na du apply trip na pindai arjara buai jingdawa jongi galong ba kin repair yo surok bat kin maramor ru yaki purpat bat kumju bakin kin petrekam yaki street light bakin penyeng aman lagi jaga bat naliang jongi keseng ni dap bakin siausi abede bat kane manaliang jong ka en hai kam simkhia bat kala kin sting bat hadu menta ngimpat yo I ba urlong yaki jingdawa jongi denam namar kata gadau ne kesengi ngelawan piang dan tabat khang tala bat I gadak bagi yang keseng di persya namar ba ke hai kampuram dua jongi dari yang jongki isu juai circle de nang ta gadau ne kesengi ni khang bat ka jingkhang jongi menta kesi galong ke dua jongi kat ba ke hai kampat pen urlong I ke dua jongi yang jongki isu juai circle nginom sya krong dan ne berisi khajna ang ne tol gate new man please district unit ai ke jingkresan bokurai ya ka jingia lente jam ka kesu joy circle ka ba ban kala ya kan ka tol gate menta kasngi halor ke jingbubrom jongki ya ke jingdawa jong ka joy circle na ka menta ka jingbit jingbeng jong paiba namar kat kum ka jingya jongi na kaliang kana hai kanang tamban klang no paiba rei ban penbiang ya ke jingdong kam jong paiba kam siam la penbiang tar hadu klip menta rei ka jing sisya kat kum ka jing tip jongi ba kat kum ka ya ka jingbu ya ka tolget kadai bantingai ndri po kilometer ndrai kat kum ka jing syam jongi kat ba ka wei ka tolget ka badon apo isja dia bat kane kampat kuat ya kata ka jing jai ndri po kilometer men tam nakata daw kalau lang be an lupa kana ka jingbu ya ka tolget batang ne la dang hen hadu ding pasok kampat kuat ya katakan ndri po kilometer tam dan nakata daw kalau lang lupa ka jingle be an nakata daw nakaliang jongi gi persyajur ya kana ka jingle jong kana hai bat kumju nginop pedang dalai ru bagin krong pisah akan iki tolget kan baki parla dan pembiang dan dapat penulang ya ke jingdawa ya ke cuai circle nakalem kasenghi nakapor syakapor dia ibudit ya kina ki jingle bom syongnya bom syong rim da kino ki company kibawan bancet tang nakaspa akan ka po abok ka brega jongi dan nakalem kaseng nang ne syakman ru ginang ya ibudit ya ki kijingdan kam jong paiba nama ta kijing mentoy jong paiba pada ke juga por kentang ya wai kan baki patla man penulong ya kana kijing doa nginam syong kai banding nginam sya dalilai baki beli ya kana ke tolget